Tengok aku pun play aku kapol tenta. Nya aku yo play bawa orang kat ni akan kasni. Berkuncu aki sni play no. Ya bang yo ik mer ko ibukhya. Teng aku pun play bang kapol. Ya bang ngaliok mun kalat ya bangan ngani thu ya tien jong play ai keren. Tengan play nega gospel jong Matias kalnong basan kadikhat kabalai. Tin jong blake bok mene suk ki badok ka mynsiem na bajoki long ka hima ki bene kini gri tin bat kade ki jing suk ka ber kong tam ka utrai jisu ya thu i sunran chu mamba udan halo ju ulum bat ya thu ba ka we kani ki jing suk bat suk ki badok ka mynsiem na bajki long ka hima grengar ki suk ka bari kom tam ka jisu ya thu haki bat ka ai ka jingmut jeng ka ne tin ki jisu om man kum ki preu uta pan khrau o sapo akhaw ki sni mak tin chom le ko om lada pi khrau ki tak ba khrau wile persano ba ki tak sngoret ai bun ki chingai ai ba ka ne tin chom le ga thu ba ko om bagi baduk ke mynsiem ka tahu itu ba penret kiba nyau yade ki bom biang ne ki bonyo de ki bom palong biang palong janai benda ki snothu ba yade ki long batlot ba ki snothu ba ki penret lade ba ki penong kita ba khrau nama lada ki ong kim ju phla ba ki long ba hak ne ki phla ba ling ka pop ba ki snothu isai ki long pop ju ki ba kum ta kan kim ju play ka ong ba na ba kim nabakin jangki long ka hima ki bidang try ukular bagi bakum kita ki long ki hima ki bidang bakani ka jangan kan uksa ba khrau ba kan uksa ba bas ka ba ni bangan sim bakani ka pol kalong se pang jisu la ngin pai chaka stipol ars koren kalong ba pra ka khat ka ba kendai ki tin jong play ki bakum ne namal pi itu ya ka jingai jisu Christ ubar turai jongi bala ulong ubar ruspa penban ulawan nongduk na kabenta jongpi kenang man pen ruspa epi dakata ka jing duk jong u kini dikintin ba pol tho man ba jisu khat jisu napdeng wala ruspa ka buram chu ka khrau du kata nrai ban pau yang jinglong ret ulawan kum ubre wa kandau umnyau la de balong rangkat rokpa ne pen ret de wala ulong play ni do penrit el om ngam long rengkap pa hukum ta kani ka jinglong ret ka ai u yak ta ka jing job bat kum ta bu pa ju ba lu i kane u ai ka teng ju ba halal tam wala pen khrau ka teng ju ba ka teng ju jisu baru ko siu kindam ba utli baru ken pla kani ka janmi jisu ka tin jom plek ka on kana ka janmi bangin penrit el de u jisu lawan penong khrau el de nrei ulawan man hal jinglong duk ka ju khang ma penruspa nga pi khang ma penruspa ke ni kita bawa khang penruspa pathai baru larang ngila syam bo try ulong ma pha makani ka janmi bo pol wong langin pais nak sti pol ars korin kalon ka ba si pau ka dikhat kan kalon ka ba khar ka dikhat ka ba si pau tin jong blek ok ne naba kum ta ngas ngo pha ha ki jing tulot ha ki jing leben ha ki jing kerdu ha ki jing beben ha ki jing sipa nak mata upres namar ha bangas ngutulot hang ta ngalong baklan upol nyau ya ki jing leben nyau ikini ki jing sakran ben ikini ki jing tunju kumba uang ba langalong ka tulot hang ta ngalong baklan nama tips cam bakane ki jing tulot bakane ka kanu ka jing ban ben kanu ka jing leben kanu kata ka wan ha unyau bai bakalong bakata ka kan pen bhai bakatin chok lek ong ki kei barok kilong kiba ai mynsiem ne kei barok kilong ba ai bor ki tak ba e jong try lagi nishani ha try makatin chok lek ka kren ne ka janmet bo try kwa ban ai boring am ai pi bakum ngin long ki ban ret bakum ngin long baduk ka mynsiem try ko lar bo ong suki baduk larang ngilong ki baduk
larang kau tu ikan jinglong duk kecengi bangim long ai bakta jinglong duk jol try kawan hangi bakta wala peruspa utrai wala angi bangim peruspa bakta kan tak jinglong duk jeng lawan khama peruspa ingai pin bakta ngis kau tu bangin ading pelong betingit bakta tu abingin sngau tu bangi ngimlong marangkat betul play ngimlong bakhra bol ngimlong bahok maktin jublek ong am dan bahok am dan what way tu dia kena kan jamin tu abang ngim beril dia man ki pol man klimat nang bo play ni open penan coming am phi larang ngim berret larang ngim berthli la ka jubnut utrai nam la penan coming am phi nam la kai ban thaudur nam la kai ban yalam namar papi pisngau biang lamar bangi ngis ngau biang maka tak kumnu lawan ai bol ni pilas ngau biang bangang ngau biang utran ma suban ai ndela ngis ngau tu yang tak jelong duk bangim tak ai bangong theli hang ta try one more ploy pan nyarap yang ai pi pan ai mynsiem man kering kumbau petros la ngam jelap kata ka kata duriau utrai lo kloy ban kering dengan ka jami utrai kwa ai pi pin ai yang lang jeng kakti utrai kwa ban kering ya pi ya ba kuno pin long boret pin boret kruk sa jong kres lawan berwang uta ba kwa long cloud to ai bon musyakri bahkan ka jamit to ai ba bangi mengawe pi in long kita bos ngeuret in long kin kita kibreu kiba sngau thu yang ada jemnom jigbom nong ai bat ngin penrit de khang bot rai wan bosin secara ngai pi namah bangis lasin secara turai apala la shim da turai apala penan kamu turai ngai pi hang ta ken ngilong bakraw kima ka chong kan ma bau jisu ushim uang isman chu bakili mano bakam kraw u jisu la shim itu khanaret bola bu pedeng juki bol ong kisman jangki baru wala unono kwa belong kraw to ai bon khana ba ka jinglong chu khana ka don bun ki banta nei abang kwa wan kran hang ne khlimat ka jinglong khana ka jinglong ka bas ngeuret ka jinglong khana ka jinglong ka bam ta nei ai ba apet ka kami ele ukpa ba ying asem i ba pen thiet man pen biang kum ta la ngi ngis ngol thu i ba jingbom long ai ngis ngol thu ba ka ne ka wai ba try den no banda bo try no udai no ai yang tak jidan kam jeng abis pihang tak ingin long ini kita kikun jauh paling kamu ikin jauh boleh bahkan ikan jamit utrai ukwa bahkan kami pi ukwa bahkan kui pi leng bahkan jengim jeng abis pi kami ingin long kita kikun kita jauh kiban kamu iu kiban penduit nanti kiban Sengap ikan sur ke cungu, mari kita leru ikan man ke cungu. Kita kini kelentin, aku akan rai ping nipor. Ngai utrai nak kui pi anak sini. Kami tam kini kisni konta, utrai nak percaya bori pi halak sini. Kenapa kumno pin nak banyak, kenapa kumno pilakan bantrai kalang kajo utrai. Iktin cung boleh ke ong, kita kisan balai punya orang kerpesan. Tu IT ialah nanti utrai. Batu shania ru, teun pelong ya kah. Lada pila IT ialah nanti utrai. Utrai orang bah. Hakapo jang jengkem, hakapo jang lat, to pencani atrai pen IT lat lanti, yang kata lanti ya jang pim tip kumno bukan jah, nai pi IT atrai, kita shani atali, kita shani ba bayu ubak tin cuba kakular, buang ngan penlong ru yaka, la pi IT atrai kelanti ya jang pim, ngai utrai penlong, yang kata beli kwa, bagi kita terang, ngai utrai nak kerkui pim, nak kerkuru kita kibam, kita kibam shamtip yu, bagi kita keren banyu bagi kita pas ngokraw, utrai hanya jangan berukwa pen kami ki berukwa pen longi ki kita ikon ki choku pen kokmu yak tin ki choku tak kini kita ko man rai pi kalau ka brom chop lenga ai kena jangan begini ya ha ka jing thamai skim in kino ken nang bayu thia o kristen pen chaingi to ai begin pai shot rai ba jing khang nang pli aba nang pli ka jing khang penamla ban khang ne bala khang ka jing khang namla chu ban pli ma kana ka jangan to ai bot rai kan ka pol ta ai bot rai pen kam ngai pi pa pi pinong kita kinong put jong utrai